ka Hill State People's Democratic Party kalarai ban ai ka jing kershan bapura ya ka sorkar jela banyak chakmat ya ka jing penbet ya uput usam hapdeng ki sorkar Assam bat Meghalaya ha ki jaka badang sateng habekran shikila pathai khubor ha ka khandai tarik naitung u president ke HSPDP ba KP Pangyang ulayat ho ke HSPDP ka dan ha kaliang sensyar Meghalaya Democratic Alliance bat kan kershan ke sorkar jela ha ka jingilam u menteri rangba konrat ke sangma ban penbet ya upur usama pedeng ki sorkar Assam bat Meghalaya uba Pangyang ula ongru ha bapai shiki benta jong ka West Khasi Hills ka regional committee ka bakli da uba met ba lengdo kan sedang shen ke jingakran ha pedeng ka Meghalaya bat Assam na kaliang ke HSPDP kala kentui ki pat ba nong snong jong ki jaka ki ba shakta ha ki jerwat ha pedeng ki put ki sam jong ka Assam bat Meghalaya ban ai ka jinga trailang bar ka jing tershan ya ka regional committee khnang ba ka jing ang nu jong ki pat ba kan urlong trong kari kasi bai le trong kata kadai kapa di berarti hak tu cakap tak kadai ke bede berkenika boundary dispute dadon lepat ka klaim kentup ya kiri akan kicing cakai kerja kepamut ba nadu bangi yale ya ka state nadu ka sub state ba penbenah kena sepatu pendai ka state berpura kena sepatu kuat ya kini kicaka la syai syawal jong ngani kama dan itu kata state pertama kami kaya kan bahagia ile ke state baru ki jai pendiri khasi penar bergaru ki klinti ban nduk kata kawai ke state pertama dan dapat kawan pada ketua state sub state kadang biang nomor baru ki aswal khasi state dan ki tu ki state ba mendai mo ki de bandon ketua state pertama dan ki ok ketua state Meghalaya kan bandawang le custom katna spani puar the North Eastern Reunification Act 1971 pinlap untuk bala notify ke state jong Meghalaya tari Garo Hills district pat ke United Khasi district pat London chup kita di Himal Mensua Himal Ndai na kata ka daw ke ji state jongi kami yo kat kumla tamu dak kinong yalam jongi dan ke jangu pai ba jongi ngim som don ke jing pai thamai ki put kadang ha hi ha di district ki Ndai na do ko por pharing marak so rasai kita mengkaji badai dari halang pi sektor ini nimla kanden bang idon ki khasi idon ki garo idon ki pele tenrai la ring tren badai hanni ka don sakata ka historical historical background dani ka bani om ka historical perspective mo abu te omla ban len ba ki native dani ki nong snong ki ba tenrai mo ki dei ki khasi hi hang tu nadu ka por phareng posukar Assam hadu yo jala te ka voice lene ka sur lene ka opinion ka lomba ngangek bangin sim hi ya ki trashnong ki trai ki banadu ndain thai te ka bagini ki pali padeni na hi ban len ki de ki migration ki bawan nang hadin ki wan migrate na ki we ki chaka na ki we ki district tu Assam keleng sha ka tu chaka te hmrei ya ki ru akaliang jogi ngim percaya kata ka bakin don maki taru ya belum lepa dari ka kendau ke siap ka sensar ka bisa kan no aku jogi kecak ngire ke badon ke bari hok ki native dan ki tribals kita yo ki babun balang hi kan long kunta tenri dari sini ka suri ni pelita nanek ba kam dei bagi kwa Meghalaya kata ngi sai kum bagi pau kum bagi express mo na ka posh Tehen rei ke jingdon ke major ke jong ki trashnong ki trai mulu pat ka sur ko baklang jong ka jemri ke jumi khamtam ko long ba mile yale ya ganila palak sanpo ko sen te ka tahi ka dei ka ba peni thu ya ga jemri jumi ya po lang pi ha ka Assam ru pat ka jala jong de ku ju ba ka dei mangi trai mulu ki be yeng ba wan ra ki ka chaka ha po ka lahap ha ka map official juga Meghalaya ya katahi ngele ban hamno bala da kam dai le ba ka don ke dispute ko mod lindon ke ga ke jinga dawa ban pembe ku sa ka ithane ka daw ka ba ko sam e paki ini ki Nepali ko ka ba ki sawan poi bun e ki Nepali tu ki don ar teli ki jinjabi kasem kat knai spa prapun ring prapun nyo ka don ka tu ka jinga ki jong ka jinga lam ka ke issue movement kasinon kasimo kala
jaka gitu baru sodong gini ki jaka jong west kasih sele kipet na gitu ki jaka ki ba de kumha merang area ka nongstang area ki rendu area mo de na ki pet ki le chatai sha lampi na ka dang ha ko ka jaka no man's land na ki over this area de ki yo ka protection na ka so ka sa de na ka daw ka jingwan hang tu ban bun ju song de na ka ka pe kabar pada kasem 8,000 sipauru tingile khi mangi halampi ban wanra ya kaneka jing pen bepu te hang su ko poru kadang don se koi pada ko perkhat jong kini ki khani pri nama kitang long minority ham duna shu do porte ki ko ai ka jing skan ngat rai te ka skora sam ko ban len hi ba ko por ka pensiun ki bubun ba ki parlok ni pri ki wipat ki jaka ki jong asam ki wan salang anta tinggal ban justify kata kalau ba yang dia pait na ka sensus mo isi ka sensus ng asa mar kalau dispute ke kim ka don hangir ka don te pit pait na ka sensus san punyo asan puway katna spa de puway katna spa ni puway mo kumta tar seri dispose nem dei te hang tu pension ba kidang ton kidang wan hasyan dan hakis nem ba pada slim ha lain no kikat tu gading mote kila dona do isnem kat kana spa do posan kat kana spa do pra tata ter kan ki besyo kuti ki jaga andai ki babun hi omla banlen bat laru ban penting kena ba lada wat ha ka sensus jung asam ngatharai ba kidang don tang kini kisnem arjar pu wei ne ka arab wei si karwei ko pada don ba di kata ka dei jing tikna jungi ba ni shong mangi ni sa mangi bat ki jaga jungi kata ka dei kajisha bila kumangi la dawa ka soka ba kata bat ka shimu ni ka kam tinggal long ready nadu ka district administration ka public opinion jong kisnong ba khoi nadu ka ni ka phase 1 mo phase 1 ru ada pha ye ki ko kisla ki ba di kisong mungkin himaru de ya ke mon jongi bandan hangni adap so milut de ki kot kisla stang ba ngini opan bu lese ga public hearing ne kadu kanu ka baka regional committee ka sesi tambah kipai ba jo ka de ka thain kila long ready pan ya kren dan ni pan iya ka sur dan ni ban tu ya ka historical background lain thai ka long bale de makasi ya kata jinglong ka ethnicity ke jepen biu ke belandu ndai thai ke nak tu dari ke prosantli gini ki kriteria la neki principle ke ba kane ka jing pun pur ke buan ni sutu sai ba ni metode ke santli ki ba ki bu maki historical background mo nanta ka ethnicity mo ka people's opinion mo nanta kata ki orang ka contiguity of boundary administration convenient kita berkait di milong mimi marbalai la san pusun tam ka administration le u kasi jongin ang tole dia kan kataan kim julai buat ban ai koi ke FIR sha ki bo sarkar dan ka polis sam wada giran hang jang ro ke development ro ngim jusim nang tai kajing taburu ngim ju yesim mantasha tai pi kum kita ki ka kalau apa bagi isan teli parameter kapiang yang ini justifiable na apa ka kasi hills area na ni